Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Sashisin nagliang jungi kaseng kinong film hapo kasyatri jong Kameklia Filmmaker Association ni subhabat pentim sikipai ba kibreu kibai dan ban kershan ni film khasi ban kiwi kiwi kijat film pat kham tabe na benda kitu kisamla kibaladat ban register ban ban isim benta Kameklia International Film Festival kibangila temu ban pelong nado ka kendai tarik hanu ka khata ka hanu ka kharlai tarik ubnai no pra ni subhabat pentim syapi ba ya gani ka festival ngila pus pun no shwamta ban ka tarik ke bakmai ngila penbet pakan long no nado ka khasau tarik hadu ka khatra tarik jong ubnai mach jong usnem ahajar arpulai ki program kinne kumjo don ki film na keleng tri jong ka prathai ki bangin pi hakini ki san tri ki singi jong ka festival kinon ki film na kajala kinon ki film na ka po kali India pat na ka thai don isro kumjo dan ang leng jungi ngibo ke jing kerpan ikipai ba kinon snow ei hakabi ade ba kene jing perkerian no jungi kene festival nama wat nak leng jong ka sorkaro kala perkerian no ikun festival dan ang leng jungi ro kum kaseng kepada ni jing kekli nam tamri ba jat benriu bat kum kada jing smolan halau de jing dia ba jing syasiat dia jungi mensim ba kodor dan ang leng jungi kaseng ro ila shim tarai ban persangi no shwa dengan bu biang ni kene jing kerpan syabaro ki student syabaro ki nohikai syabaro ki breu jong kajela nadu ki jat benriu garo ba khasi ru kunjo bakin wan bani shimenta hagani ka festival ka bangin saprulong ha uni usne mubanwan na ka banta ki kisamla ki burwa ban tertibit yala deh ka kamchina film ka pli pi kala bakla ba bani shimenta na makin don ro ki workshop nang ta video ro iban interact baki director ba tebet jong ne kali bat jong ka perthai ru kunjo ta khila ban bu e jingli har to bangin sa screen ki film the wat ple no ai kan mau lupa yang ni tarik khasau hadu khaprai jong brai mach Sashisin ngabuk gaji kerpat epi baro kamtam ki bayadon kani ka film industry ba kani ka festival ka jonghi ba pinyawan pinchim kum lo ka jonghi ba yawero itu ki pemdun bentah ka film industry ro habang au ka film ka thawro ki baro nado ki nosna jirwai nado ki youtuber nado ki ba le ban record ki jirwai hagi studio ki jonghi kinong tho script akum ta ter kinong make up baro khai ini bani shimanta ngibu kecing kerpat epi mama pi bidi try bagi warlem ibahi ngasen ki pai ba jumpi baro ba sa register ba khila ban benda ka form da ka ba pi page ya ka website ki jongi ke bagi ai teng megiff.com khila ban page ru nang ba ka Facebook jong ka mefilma khila ban page ru nang ba ka Instagram ba kum ta ter dengan sia kendo khasau khat prap nai mach ajar apulai kubleshma